Hadin sitayo ba ka Voice of the People Party State Executive Committee lingbao Dr. Kara H. Shen kalapa jing bentip baklabe sang sipor ni suspension yaw ba Edelbert Nongrum MLA ka North Shillong halor ka Nongrem bolale persya yala ka party uba Edelbert habakran sikilat patay kubor hagan no paiski jong ka South Area yang arja arpusan uloong bakade ka dak baka party kalabe sendan yau Kumban sukro bahaka siti be sang sipor uba Edelbert laong bana ka sukos notice bala ai ha ka sitare ulber arja arpusan halor ka jingdon kti ban le persya ka parti kala pej bania yaki juba pada syam bahaka jaka ban penpau ka jing sosi babi lani syam khia yaki mat balai kran pen ban la syam baka long kumbayada ai reng bat kam dan kedak ban syam jing su thu na ka banta ki kam ki batmu pen tronya ka parti Laong bakarukam jubab ya ka showcause notice ka lampan ban siya ka bapen i jingle persya ya ki Nongrem trekam ka party ya ki ba omla ban priang satya. Kumta hadian ka jing emerging mod ka party ka lap baka jing pensyai na ba Edelbert kam biang satya bat kat kum ki kendon bat bor penyat ka party hapo ka article 3 clause 5 jong ka constitution ka party labe seng sipor yu na ka benta laisnem. Shushu habakan tho ya karai be seng sipor ka party ka bola job ya ka election MLA arja arpulai uba Edelbert ulaong ba imat ki nong elam ka VPP ki mong ladakran ya ka jing sisya nga susungulong lingo apat bakum ka party ka ba claim ba ka party jong pai ba Voice of the People Party marakipor kibarang hasua ka election nganang dep ya ka banyakran ba i president Don Burom jong ka VPP bangong tokhot no si yang isangut ngenya keren lakadi mentang inwan lakadi la syai inwan kawai kalong ba ni ko pan pendep kiki ibro namar ba nginum la asyu bangin compromise mo nginum la asyu bangin nang do no ya kata kala klenti banai ke jengkermen ya ke jabnrio ngim ko asyu ta ke japat ke japra mo ni ko pan penkut ya kini kiki tenri hati por kadi so election ti presiden Burom yang am don por ngim don por tengong hnrei ladang idei hoi ka por ka lingkot ti por kan pep kidi ki ba khatam presiden batrai stam borok wi garik si janti ang i kata ka ba kham crowd do kadi kata ka bangin kendu la kadi tang sikentan akan ta kalabiang tenre kam semala ban long tiga poi adu pot ba ni du la shuap no ti kombai i Dr. Barskem beri spokesperson jongka VPP lapan pau bai ka kam jong ba dal bot sai karen ladap KMDC temu ka digani ka bala pan pau bakla bu lupa ya kata ka rai ka som bakin pat pan pau bai ba mayo ka kata pat election ada sim nulu ka action yanga di nrei ngapan pau pa ka jing sulingo ka bakrau ka kendit hoi kila ai ka sukos in writing ngar wala ai in writing nrei kum lu ki hun ken habang na don bentalang ban pelong do long senam ya ka sing VPP ka Voice of the People Party kani ka jing suspend ka jong ki license kani indirectly bakla be nga ni tama ko at pagmao tani ko ba kumanga pagmao bang ko banrung sa ka party ka banganum ko ban misyo stang na don ka daw ba mo ko makasong ka song don ka daw ba dengan dia ni to po yung mani ani dia bitu po ko don ka daw ba ni ha ban khlan tuat ka seng VPP ru ndai hadu mata ngampat priang hoi karai bagi simaki bagi ong baka no one is above the party tenrai ngapa as komong tani kowe hangala de party na kadi ka constitution na when it comes to an issue mo kajing tip lami ka kraw bunsha bane kata ka an ko sito kabang ong daktin ong way consciousness is far greater than the written law ngapa ko ibon keren sibon kani nganang ko ibon keren nganang pen nganang puson menta nomor kadi ka Voice of People ngampua syu ban kerni sepang jongki ngampua ban kerni sepang jonga dengan kuat makeren tangki ki ban ajing syai ban bet tang yo tu sembai ke jing syai syai pat ba bakin dup sutu mo ka Voice of the People Party teninga sukya man siam ki ba ye ki baton ki ba layo ya ka khat prasnem ka kerta na po constituency ki jonga ki ba de po constituency ba bron sabar constituency ki bam paju kriya namar kelayo ya ta jingit ba jing syania nanga ko nom nikmat ban ngar ngalayo ta jingit jing syania naki nakoi collection lu santali collection ba MDC ba mali ngalaya claim compromise ya ki issue ngako ban ong ki ba kinum sudiaw man sim wada ka party indirectly kala be nga nrei wada dang miyo syu ban keren
haga kerteng jong voice of the people party. Henry nganang yai keren pat haga kerteng jong voice of the people. Bat ngadang perkat menta ngadang puson ngatrai nganapan pendem dia ban puson menta kini ka por ka barang dei kini ka por ka bangitip kum kristan kadang don na prengka period of lent hadien jong ni ka pasca hadien jong ka jing mipat jong jisu moka Easter kabanga lesingan sa one nasakot ipi ki parlo press bangan sakren once and for all ti kita diwei bang squat berpau ban jongpi bangam pedang ngamar kan EU kan bakin khot hok lai ke in writing kata ka syukur sengarung ada penpai ki in writing kumno ki hun abang la pelong dok long senam lang ya ka voice people ngasu komen ngasu sarong haba ngai i bagi pai ba ki it ya ka VPP kidai ban it namar mangi ngilahi kai pai ba bakin it ya ka VPP yo pra I can compare nga I can control nga I can bang compare kani kam de kesin kam ni kong mang yai kalenti jing sha bang ka jing sha control ba da jia lenti jong jim jonga ngam le ngam jule ya ki ka bangan le man yo man khmin ti ta ka jero ne bangan bang lei hani ka kenti jong ni ka issue ko baiting ko par ka seng aku manong tani ko wi aku atang ban bet yo sembai sekipai bang barangit skam obong sembai sembai pat mangapa ngahaban nyai ne compare dak tak jing syak kan ben don ki bakaran din no basak kan ben basak kan tho basak penrem ndai ladang apai siki por balik lapor bo klep ka khna masak kan tho manga penek marui ndai ka khnam kane ngakaran conservation policy ru borok ki amali ki pelut na po ka assembly tang chief minister deputy chief minister bat leader opposition hau arjar arpuah ki don po house borok ki pelut ki ngamarwe tang por basim kara yes or no ki wan room nai menta pat dia keren lu baro menta ya ai jemut lu baro kabalai ngai keren ni covid ngasa stigmatize kum ka yeng nangali yeng mani nangali chabaya brio nangali chabaya tho nai menta pat ngitip ba ka judge benrio 80% ka kam ai injection ka kam shim ya ka injection jong vaksin lada pai ha jing sa kedia no ya ki ikhtiar jong girang basnong dorbar snong men bangalong CM ngapsim hadu karai ban raikut le dia ban le cha tangan khat nyu sengi hang tu yuan terwai ngah nruklur man perkut no ndai ngong iki kita nong terwa ki belong unidentified ibang mala ban itu ki wan nei menu bapa iki hang tu po wo kiang nong ba ngalet ban dem ban kerpat wo kiang nong ba ban ai ka boringa ngakwa ban i ke jetli jong i khasi ba jantia nimdei ban penya pher su hapreng to jantia hapreng khasi ngilong bi kawai kata kadai ka ba ngong ru yaki dari piko an penkut ya kejing sak tangan ngai tu por kadai ta artli kalenti kowei de kalenti ban asenno dau governor jong Meghalaya ya ka bill public village administration bill ka ba ar pat ngong yaki dari piko an penkut no ni educational program persai government ab ngatang kandidat sengi ban sei ka media pujonga kalakut tinrai ngakram pendem mentapat ngi berkirang ba song kiyo beng dor bar song kiyo beng ki ikhtiar ngalaya ja pedeng gijing sakran ben ngam pher ngam supier ndai gijing sakran ben jing sakran tho kedang pen perang susu inga benang pen scam inga manang yang scam manum ya compromise lar kadi mani tengku parti ru dan kepor ka bang haban bu ya jat merio khmat bu parti ba nganum keren sibun ngangit parok bi ki parok press plai ling a pisa ki pai ba mabun ka ngit scam ki don ki bang kuat bersengap ki bang kuat bersengap nganum keren ngang keren pat si bakok bersengap ngan sakren nadi ke por la kadai syuai kata ke Easter nadi kalendai hadian ke Easter bangan sakren ya ke jing sisa namar ngatip tang ni kowi hadu bakim note ki parlok bakin khot inga markhmat namar kitip bak jing sisa ka pen mong yiki nenga keren du nak tien jong blai bak jing sisa ka pen mong bar ke jing syaru ka pen lai lut ngaji dak lenti ke jing sya ka lut tenganum keren lut abdi kata penta ngan sakren nadi ke por manong tani kowi ha ka por pai ba mni ban klet apor bangang ngarung si ka VP ngarung halo kanong rim nak samrung ru man pan tiket ken mau ngarung ban ngong ya VP da ka priang ya ka reservation policy ngarung sa VP ki ong hoin te henrei pat pai ba wat sai lam bakala walong songset biet ngakerpat bang kentu ya pi karon ka por iki baro sngap bat puson sabishar mapi la ka di ba fen ben
nani ka definiaro ndai ngangam simbuan na kamantam penkesan na dia ne ban perem yakini ki parlok dengan song tani kawai maki ba violate ya ta jekut ka state reservation policy kam dei ka issue jong badal bot nongrum ka ki issue jong samla ka issue jong jela balai na kalian ka party ka ai jingmut syaka state expert committee tang ya ka job on reservation on job population mo based on demographic population tengah kali ki sei ka academic reservation sei kita ka roster ka bangi dawa bagi ban trikam perspektif kam ni retrospektif sei ka don ban nga ban ra ru ka krimi bat non krimi laya menta kum ngau khun amali bat khun badi waidong kenya khun ya reservation policy balik ka parti kam sutu sei kidon kiriu start kiriu nang kidon kiriu he kardan kim sutu ngamnget kim sutu ndai ka dei tang ko wei ko bakim kwa yang au bru bakren bangan yai keren ndai tang ni ko wei balik kali yai laj ngako panong tani ko wei ladai ka agreement ko badi jongchat menriu lapan khen kumnungan chania pat eki ninga khlami nak parti nga khamle ki ki ban pen bot nam ko parti ngale ki ban wanra ban kentiu ke ya state ban kentiu jap ban riu ban yo nongru ka VPP tinga ko panong tani ko wei wan melam bakla ngamlong anti parti ngalong very much anti procedure ngaklam long anti party ngalong anti procedure namaraki ka constitution kablatho ki highlight nakta constitution timaki ken kideban sotu ban bisar mdei mga bopen kenya constitution ngaklam ya current constitution ndai ngang oi pitani ko wi ngamlong anti party ngalong anti procedure pai ba lema jufi ki press larade malong anti party ngamjen lami sabar makne ban kentho ek party ban kersani ki wi tadi ko wi ka ba aro num klet ha sho ban tep ka vote lagi sausan singi nanang kren ba mga ba kayeng ka sem jonga ngin kersani upra hatu piong anti party ne ka ditang ka excuse na ba pila ko ada ba pila wit yanga ne da pila wit ngampir namar licensing ada ong apo CEC mana fiwit yang pindor jisani asyanya expel baiknya umdongkam ban syukos umdongkam ban suspend expel baik kuat ban penkesan yala dia ni ban perem ini parlok ndai tang ni ko wi ngadi ubri Aisyah ban ngakren hani ko por lemba jofi media hakerteng juni ki sangut ki parlok ban ngalong remote tang ni ko wi nganum hon nganum pediang ada phim khot yangi markhamat tok suspension ke syong api lada pisa nga ngala ban appeal nam taban reconsider ya kani ka suspension lada kadai on the suspension ru compare khot yangi ngin keren habashet abasai berkum kirang ba ngin keren lang balada kadai banga nga bakla ngaong leba jofi media ngan pan map ngan dem ngan ngu ya kita kibriyo bakwa ya kata nanga lada leba pibakla mapi compare ngan suong forgive and forget tadi kawai bar ka bakadu ong ko apan pau kablong ka strong message ka bangajukuran po district council ngajukuran po state government bangan keren mentai la ka jong ka party pikam bak fide ka nongrem blay pikam bak ka clean politics pikam ban wipe out your favoritism nepotism pikam ba fenu end up ya ka high level attitude nganong tani kawai God sees the truth but wait ita mas ko apan pau habakot ngangon num pet nganum karya no nakon rem baong kumong bang ko ban rung sa party ka bangam ko ban misyo banganum jubab kata ka jingkali jong pin dengan jubab indirectly da kumong ba before I change my principle I'll quit everything swaban kala ya kanong rem dai ngan ilot baro kiki pio sto te jingmot before I change myself before I change my principle I'll quit everything. Namar yang ala sa ikay dia. Ngayo je ikay lembaga jinga politics. Mamdi ban syanya you know. I should not trust anyone. I should trust only myself. The only true and trusted friend in politics is myself and my principle. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f manta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya